Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ke music video ya kabala ai kerteng ako Jingsuk. An saplat pai ba ka shiteri ko bana Ïaïong arajar ar Pyllait ha Lapasam channel ha ko porsan baji janmin. Ha gane ka jingrwai la ya simbenta da Lapasam kum ting shop bat ka ladia kharlingdo kum kapuran. Ya gane ka jingrwai la rwai da ram suchiang la tho ya ki kintin la penmi bat ru lashna da Lapasam bat nongring dur udai ubha skamba kharsati.